gajala. Hadin kijing bo appointment, hadin ka meeting ka bala license but I health minister. Iong yang iba I lat yang bangan ni kendo syu ayu siam. Bangan krani kijing ke jopi. Bak hadin ka tangan sa ai ke coba. Kay ka bagi oi hadin kijing kendo jingi baru siam. Iklam ai kendo ka assurance. Rai ka ktian ka ba ikran ya ki asya kalau ka berapa mong ba tawa do kata-kata. Ngana sengabi kijing kran jong iba I pray apa gini uski media kalau lalau tek kong kawat prat nyot kijing kran jong I ki asya. Bag ya ki asya ina kaliang jong I pelong tangkum ki dasben. Hak ba mai itap lor ya berofat ki jabo jaban baki asya ki haban trai. Kendia ngan pai. Halor ka brief kijing I ka ba menin. Yo ngala trai ya kene ka kamla pra benai. Yo matala syai ba hak ba dei ba ka kam jok ki asya. Ngasau Bandung, kum ka health minister ka bastan. Pinay barlong ka bastan bro haba keren. Haba pila syai ka kam keren kum keren syai om kum keren dum. Namar man hakinay kum rai balada. Yidang rong, yidang asyong meeting bat iya po sekretariat. Kay ka bayong mentadang tang nyaw benai ngadang don hapo ke sarkar. Dang tang nyaw benai ngadang long health minister ngampat tip ngampat bena ru em ya ki kam ki jongpi. Syu kensan bendin la pra benai. Ngala tip lut ngala syai lut ya ki kam jongpi. Tadi health minister ni ka pelong. Bangin semua lengo nama tang hapo ka si benai. Nyaw bat pra benai tang si benai kala pelong I be ustad. Ngakwa kum kene ustad ba inkran ya da ka bastad hi bat kum I syai inkran da ka basyai. Syusyuk ay kabayong Kia siya kita kinong tray mon subhana du basdang Ngipdang ya kata hagapor basdang Haw arhajasan arhajan riu Ya ki asya ki kot sisya ban tray mon subha Nray ba iyong pidon ka circular ka balayate Don ki asya bayo banya to circular hagapor ba pijon ya kakamasya Rasaw banong ya ihang minister jungi Saya bano ki circular joki asya bagi ya soy bagi kroy ban tray kam asya kum kinong tray mon so hado bakot ki jigem Rasaw banong nakaliang jongangan padyo ya kata ka circular kebangan ya sign dan ban ya soy banong bagi ki asya ni dai tray hado kasmi ki jigem kum kinong tray mon so ha Haka ba mailagran put si siya ki asya ki jungi lada inang bankran kakten ngataray ki asya jungi kin jam ka donut ray kakten ka ba ikran ka dapan mong hado kata-kata pan isu ko dia ki asya ong lada pi kwa banya kran bat nga wan bakloy banya kran bat pi kamun tandai tang lada ka jingkwa ka jungi in kloy banya kran nakaliang jungi ngasngaw banong ba im kwa satya kedot banya kran bat ki asya ngasngaw banong ba nakaliang jong ka megalia asya workers union hi kan ba ka health minister jungi ka pat kwa banya kran bat ni dalay lay ka megalia asya workers union kan nong kwa sendon banya kran bat ni lada pi kwa ya ka megalia asya workers union ba kan ya kran bat ni hot hakur kom badai yang ka megalia asya workers union karu ka kloy ban ya kran bat ni lan pai siya ka jingkran ka jungi ka ba maida kan tha persyaman ni ong hari boy district ki asya jong ka boy rumbong kiyo hado lai pung prahaja tengka kay incentive kay naman nakaliang jonga kami kalia asya workers union ni don ka evidence lengba daw asya fast ubaki siu ya ka monthly incentive jong ki asya ni don ya ka evidence bam don ka asya ka bayo lai pung prahajar arpung prahajar kakum ka jong jongi mai ong riu benai ki asya ki yo kat prahajar ladang riu benai asya ni yo kat prahajar divide ma pi kat prahajar by riu mi kan do kan mi tang nakilai hajar tam kapate kan riu na ni kan yo hajar bat haji sisya kat kum kecing perkha jonga ka health minister jongi kadai ka kan thai kan sau to ya ke jing jong ki asya ki badai ki parlok kan thai bat kum joro ba kadai ka khasi nga tharai kan sau to bangin ya kren da ka kten khasi namar ha ka por ka bangirong pa ya kren ha posket ya ni kren ba da ka ktin khasi Ngiyong madam penkiu ya ke jing siu jong ki asya ya ka fix incentive na po jong ka state government
Rai bai ijer yakin insentif ki baki asya kiyo na po ka NHM. Ngipan na ka state government. Umnay na ka NHM. Ngas ngausi ba ni iba ka health minister kasi yung ika claim so to ya ka tin kasi ka bangi akran. Kapa kabang slow ngo. Kabang slow ngo kalang bangayo i news kami national banlay siya dali ban support kung no ban panrong ya ka tin kasi habo ka kemir ka bapra. Kapa na po siya po megali siya po jalan lajong pade para ba sam jan kerja arliang iklam so to ya ka tin ka babangi. Let's go banong ba Health Minister pada burom jongi, pinsau bahan sauto, ya kaktin kebagi akran bakti, kacing pan jong kami kelia asya workers union kadai ben lemban nak state government mdai nak NHM, pinyau halor ki insentif bagi asya kitrai, pion ki asya kilayo bon ki insentif, bakti dawa palat ya kebor, kebamangi hilaban ai, ngasau ban ong bagi asya ki klaim dawa nak pelajong health minister. Iklam dawa na kaplajong yang minister ni dawa na ka state government ke jongi. Namar ngasau kung baka sarkar mentakan day betang ke jong simet ke jong health minister kam day syu ke sarkar jong babun balang. Namar iong ngakot ya ki asya na du basdang. Bapin wantri ka kang kum kinong tray mon sobha. Ray ngasau banong map yang amadam. Na kaliang jong pipi klem khot yang aban wantri mon sobha. Ray ka snong hi ka khot yang abang antray kum ka asya jong ka snong ka thau ka mani ni. Bat ka ay ka ba mai ikran ka ba nang pagtang ya ki asya ki jongi. At least ki kwa ba in burom lang ya ki asya. Namar ba ki asya ki ki briu. Kiring man sim ko mai. Ki bang ko mai. Ray mai ikan iong ba ki ikwa ban pania shurut men kasih ki asya bat ki ramas nong. Ikwa ban pania shurut ya ki asya bat ki village health council ikwa ban pania shurut ya ki asya bat ki Anganwadi. Iong baya ka kam jong ki asya on pet on peniat on bishar peniat but on yet kami da ka VHC committee hato ki don ki VHC hapo jong ka dong riboy ki ba peniat ya ka kam jong ki asya ngas ngo ban ong ibe in pa da ka guidelines namar ngaru nga don ka guidelines jong ka VHC hamne ka don tang ka eka rules jong ki asya hapo ka VHC bat ka eka rules jong ki Anganwadi hapo ka VHC kam dai ka ba ka VHC ka hapan priya ki kam lan he bakan pet bakan bishar bakan batay ki kam jong ki asya lada ka VHC ka priya ki kam jong ki asya kinle ayu ki AF kinle ayu ki AF ki AF ki dai ki supervisor jong ki asya KF kedai ki supervisor jong ki asya ki ban pet ban kami ya kam jong ki asya si sen ro ngampat julap ban kaliang jong ki asya ni haban submit report si ki VHC nai ke ek bani haban submit report kadai sya KF ki jong ki support ki CHC support ki PNC temas ngoban ong nakaliang ki jong ki madam sobha ban sauto baka jing pan jong ki asya kam dai na po ka NHM rai kadai nakaliang jong ka state government kun bangi juyak ran ni don ka notification kabai president jong kasikim isel shingi iong bahapo sikim o chief minister jong ki useu shi phau haja ka shi braya ki asya kata kandai tang na po ka state government rai philong pat ka bahabok ken baki asya jong ka megalia ki klempan ya fi shi phau hajar kum baki wai ki siu rai ngi klempu dore fi ngiong siu ya ki asya pen ki ya ka jing siu jong ki asya satang kendia ka dai bor iba ma fi phila rai ma pi ong baki asya ki anu jore ke jingyo jong ki Anganwadi ki jingyo bat ke jingyo jong ki metemel rai ni ngau komen na kabanta jong ki parlok asya o ki parlok Anganwadi ki parlok metemel ki bala nangyo ya ki jingyo umdai bangi bisini ya ki bat ni yo i hakine giski ki metemel ki lakeu na si hajar sya ka ar hajar ki parlok Anganwadi man hakine i minister badan burom jong ki i bapal lindo ila pen ki ya ki jingse ko jong ki lada ki wai ki minister ki la ban le bahaya la ka jong ka department why not ka health minister jong ki kam la ban le la ka ban jong ki but habangi pan ya ka pisai o ngi ni ya la deru ngira da ka bul ka bahe sedali ban le pan ban le trong kata ka di kantian ka ba mai ikran ngampat jute pai health minister jong ki indai inong krong ba in hap ban ra ka bul ban le trong ali Irai na kaliang jong kami kalia asya workers union isno ban ay kublay pa dai ba ikloy ban ra ya kabul ban le si Delhi na kabanta ka
kajing biang jong ki pai ba jong ka megalia kumjo ka megalia asa waka sinian menta kami pai ba ban ra sadaka pliang ken ban pan ban krong sanapi hinga pan ya ka hel minister kumba ka sarkar peden ka sarkar peden ka ai ya phi ban pendap ya ka takabul sobha ban pendap lang ya ka pliang ja jong ki asa jong ka megalia stiru namar mati kidang dai tang ki beliau kilam la balim kilam ka bam bantrai ya ka kam ni don kam ya ka bam hot ni trai ya ka kam ka ban syakri ya ki babun ki men sim beliau ki bakordor ban syakri ki para men sim kumbaga tim ka ka jing syakri ki para beliau kolong ka jing syakri yo belai ni song tanak ka ni trai ya ka kam bagla song bandong baro ki asya ki shimti ya ka kam da ka jing so e ni tip kolong ka kam ka bakia hadu kata nrai da ka jing so e ki kloi ban shimti ya ka kam nrai ngam tharai bagi asya kin la ban trai ya ka kam klem da yo ya ka bam kumbang ala krenteng ong lada phi ong si ong ya ki asya bakin ha ban long tangkum kinong trai mon so ba ngajupan ya phi ong ai da u id u baki asya kila ban yo free lada phi ai da u id u baki asya ki don kam khau shim free na dukan tia hospital kin siyo ban tia free klem don kam siu pas koli ki kon don kam ban siu bai school ngi kloi ban priang ban ong ban ngin trai mon so ba phin don kam ban siu ngi watang si dengaro kata nak kaliang jong phi pat la ban ayo id u ba ki asya kila ban yo free na kaliang jong ki asya ngi ya thu ya phi ba ngim la ban trai mon so ba klem kono ka jing yo i phai i ya thu hapa ka news menen ni ong ba kata ka ni ka backlog dati kror dati pau kror kani ka backlog ka bana kaliang jong ni la de ban pelaj ki asya ngaslau banong sham o de dia government namar belai ni kran dia ka backlog katu kan dai ka jingja burom jong ka sarkar jelahi ladangi kran dia ka backlog namar belai ka pending dius jong ki asya kan ina 2000 khan ar pisa ramma phi ka state government ha ki asya jong ka mega ya na 2000 khan ar khatu 2000 khan pra phi klem siu ya ke abs bat MMBS jong ki asya dai ta da 2000 khan pra ba ka mega ya asya waka sinian kalami syakmat kalami pajba ban simet indefinite agas right pilas dang ban sei ya ka pending dius jong ki asya menta pi wat pra pajba ba pisai de ki kror hato pi so to ba ka ne ka kror ka ba pisai ka dai ka ba ma pi pila de syaram lupa ki asya bat shushu pi kwa ban ban mi ya ka mau ka ba he hak bere bat ki asya klang ba ban pi so to ba klai ki jing mo jing perkat jong ki pajba nong shong shnong jong ka jelahi baro ko wei bandang bagi asya ki yo lai po pra hajar ar po pra hajar kharwai hajar ter